Hagajinga kai Women Champion League hapring ka Atletico Madrid Persia ika Juventus. Haba pai shagna ka jinga kai ki thei kai jong ka Juventus kila khor ka nam chop hadin bagilala ban pilim ya ki thei kai jong ka Atletico Madrid da arla ka wei. Hagajinga kai hapring ka St. Paulton Persia ika Chelsea hagana ka jinga kai ki thei kai ka Chelsea kila khor ka nam chop hadin bagilala ban pilim suk ya ki thei kai jong ka St. Paulton hadu unriu lanot. Hagajinga kai hapring ka Bayern Munich Persia ika Arsenal haba pai shagna ka jinga kai ki thei kai jong ka Bayern Munich kila khor ka nam job hadin kilala ban pelim ya gi thei kai jong ka Arsenal da laila ar. Hagajinga kai hapring ka Manchester United Persia ika PSG hagana ka jinga kai ki thei kai jong ka Manchester United kila khor ka nam job hadin bagilala ban pelim ya gi thei kai jong ka PSG da ar la ka wei. Hagajinga kai hapring ka Real Madrid Persia ika Paris FC aba pai shagna ka jinga kai baro artli ki ken hun kia khai da marshi gol hadu bukut ka jinga kai bade ka gol Pyniakhaid ki thei kai jong ka Real Madrid kili yo ban Thep hashwa ban kut ka jinga kai kata hak Minit ka bakhandai peu plus pra. Agoi par ka jinga kai Women Champion League hapring ka Barcelona Persia ika Luan hagan ka jinga kai ki thei kai jong ka Barcelona kila khor ka nam job hadin bagilala ban pilim suk ya ki thei kai jong ka Luan da lai lanot baleng bang ka jing job ka Barcelona ka bat ya ka kerdan ka benengkong ha ka mi ya khain poin.